jing yok pedang jung ki pajba yo khau ration ubas dio kanang ye beteng apok kani ka than di ka si jantia pada kani ka kenti ka de ka snong thangran ka bahap apok lesken subdivision ka ba West Gentiles bar kani kala pa perthai na ka jing mi shakmat jong ka seng ki samla puli khasi students union banit ujor shakibor district katkum ki video bal ring yo khau ba ki pajba kala yo pedang lala ban yo i bo khau de ubom ilong shu ban bam badu belas niyo shaba palat wat ban pej de ki khmat ru lai kumba un pen yo bun ki jing panga kamen halor kani ka jing sham jing nong song shnong ka KSU thangran unit haka praterik uya yong arajar sa ringkat ka dorbar shnong kala let bani kendo iki board district jongka West Gentiles yakaba kala yo bani kendo yaka additional deputy commissioner ka kong HML kenta haga jing shisha shwa bikin let yakendo ika additional DC ka jing yakut bani kendo ka day yaka inspector of supply ka bala phawan khnang yaki bani kendo hakapor ka bakal bu pause inda kila poi haka take office ka klemdon setia ka kamra bar kani kala pin bitar shucho ika KSU barro ikinong ilam shnong naka jing yakendo baka additional DC naka liang advisor ka seng KSU usamla rangba dai miliam ulaong baki layo yaka jing kular bakan shim kia halor kani bat benrab banaka liang ka KSU ka dawa bade ban bujli da weu khaw haka jakau niu khaw basniu bat kala ai por shitayo bakin ai jing pen shai halor kani ka kam yang jami kesang lembat kesang berak koi bogron jaya abasna bat kesang bersenang lang bat kesang tidak kejing siasi sebab pula nama robolai yau kau person berpajak bisu yo malah benai yang mentang yo yau kau ba ubdeu kau nam tak beriu henrei kau panggil yo la ikumba afnia nak tak dau ni lang kesang ikerpat yang beripet yang neu kau kam ya is supplier inspector jongka West Gentiles district sabha ban shipya ya kene kam nak tak jimbam jingdi jongi kenang kendong sekewe rudeng isnya pangnut naliang jong keseng supplier ila pha ngin ta mesgi office jongi ban kendu jing de bak neu kau tang ba indon kau will kau I message sai supplier siapa bat kin ngi ko bi kena we are not kidding mitre dem tak ikayap trong snong ka thau mitre dem ta ka pha ke dem tak snong ka thau ti bade pikin snap ngirawan snong hadong na office opi re kumdom na tak dang ngim pan se man kendu man additional DC ri lawan ngi ngin sechip kya nam ta ne khau jongpi pargen sai ku borpi hapo stia Habatin, pej bahaki ki shop plus F. Ka plus F? Haka bam bangi bam duna ki eki batte ye kamet. Namar kata habathiru atau khau kam lo ka umpnyang ka dot pej ya ka shop plus F haka jingsom. Yaki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam khta I ka dor jing ki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition bakam bha ka jing im bakam bha pendon kam daki mar ba modon ka shop plus F menta kasni lawan ra shapi lingba ko office jong commissionerate of food safety Meghalaya